link ba ki social media gilayo ia ki jingda pram jong ka jela Meghalaya bat kumjuru gilayo ia ka jingarung yami jong ki MLA bat MDC bat kumjuru wat kinongelam jong ki seng balang ha ka jingalam jong ka sarkar Meghalaya kata ke NPP kawei ka post kapala post hapo rensan social media kata hapo Facebook kala ong kumni kibut sianti ke NPP dei ba kapendon kam da kapisa upat ba bantiet ia ki MLA MDC bat ki seng balang dei leng ba kani kerukom ke NPP kasaklan hakasi jantia kat ba ka sarkar kadabram lenter bat kinong sya thidru kidei ki bajendong ka jingmut hakmat ka pisa kim tip kim perkatsu ya kirit kiria ya kilongdin mandin kidei kine keng kita ki ingkong selamat bangi jutip bat lengba kane ngadon ban ong ba ki kasi jantia jongi ki ba kersyan ya kane ka parti kidei shisha kita ki ingkong selamat pajba da puson ba la kalawei kilongdin jongpi kentho kat ba pi kentho yanga yaro kat ba pi yaro ngamdon jing sngorem ne jing sngoba kublai shibun perlo kato pi sngo kumno halor kane ka jing tho jong ne ubriu ha kane ka post hato pi sngo dei lane pi sngo lat pila ban komen hapo comment section halor ka jing sngo ka jong pi ha ka baya dei bat kane ka post na bentar gue pat ki video wat klet ban subscribe ya ukasi TV kublai shibun